Khubor shibun yipi ki parlok wanphai biong Mbappé shala ka form la jong te parlok hachwa ban sedang ya kan video sengau ban subscribe like bat comment Mbappé udah urang yelek kai ubakan sai pha bat ubat bit pha hak jing yelek kai football bat balai ngong bol wanphai biang namar hak por bol sedang ban pen yeso bat ke Real Madrid bon hina ki fan ki ba Christian ya ke Real Madrid bat kinong Christian jong Mbappé ki khmi lenti pha shibun nau ne player hanre ka jing khmi lenti jong kinong Christian kam shem la sai so satia hau ne player bat ki ba bun hi ka ba kan tho hanre kam shem la shimpor satia yau ne rang yele kai ban penwan dor biang ya ka jing le kai ka ba itna ka ba penhon ya kinong Christian namar kat banang mi kisngi ula nang yele kai pha bat ula thep shibun ki gol ka ba pen sngu tanat shu ya kinong Christian ka long bol yo ban thep ya ka hatrick ka banang kong jungu bat ke Real Madrid hap deng ka jing yele kai persya ya ka wala dolit menin menmin ka bala pelong ya ke Real Madrid ban job dalai la not cool bat hakisan teli ki jing yele kai ba umi madan ulio ban thep hadu pragol bat manta ke Real Madrid kal syang hak to wan jong ka table ya khain point bat wanphai biang ka Man City sya ka top 4 jong ka Premier League hadin bakala pelim ya ka Chelsea dalai lewe cool te parlok tangkini Khubor shibun